kumno lala ban kemno yo Nicolas Maduro na ka jaka ka kerta wer yu da ki lat ai jeda ki babyang bha ha ga ba perthai situlup ka shupai kai ye kane kumno ki ne ki nong hirthma ki yo ban ai ka jihi kai ba ki la ban let say yo Maduro napo jongga yingsa ka jongu ka CIA ka depan pen khre bha hashwa bakan rung ha ka yingsa ka jongu haringkat bagi lingsuin na hau ki badon hadu kumba chispa san potuli ai daga jing ai jeda ka jongki daga bagi la hiar ha ka jaka sngeling sun jongga ri Amerika ka badon hapo jongga Venezuela ka ba he tang kumba lai posan metar saudong yai bat ha ka ni kamit kalalong kum ha ka por mensngi dei hangne ki helikopter juga ri Amerika ki le yo ban hiar khandau hashwa bakan lek ha ka yingsa jong Maduro bat bakan kamru yu kumno ki sipai jong ri Amerika kila pendon kam ye ki jet F-35 bakini ki lingsuin kila de bron lupa hapo jong ka ruduriao naga bantaban pen kre ban hirtma yo Maduro haga mit hashwa ka jingshai kan wan haga laitrik jong mataw bana January jong snam hajar arpunriu kadai haga por san baje dang sta prangap haga bagi sipai jong ri Amerika kila yo ban kamno yo president jong ri Venezuela u Nicolas Maduro kumno ki sipai jong ri Amerika kila yo ban kamno ya u Maduro haga baga perthai situlup kasupai kai kadba ki lingsun juga ri Amerika ki dangkit lingba jong ka duriau karabian ka sergiu jong ka thma kala sedang deitat haga por baga kinhun sipai juga ri Amerika kala poi ringkau hapo jong ka Venezuela kane kam dei ka jing hirthma hanrei kane kadai ka jing weng no ya ka wei ka jing ba kumno ki sipai juga ri Amerika kila ban seino yo Nicolas Maduro hangne ki don buntuli ki benta jong ki jing batai ka bentai ke baning kong gade kane kamde ka ta ka jingjia ringkhat ha ka mit jong ka shiteng sanya juga laitrik jong January hare da ki benai ka ri Amerika kala deban sentiat lingba ki jhat duriau ki jongka ha saudong jong ka Venezuela ki US R4 kila ra ki teriale ban penbit penbiang ki teriale na ringkau ha keleng saudong jong ka te ka ruduriau jong ka Venezuela wat lai kala don ka jingsha penram juru Hanrei kam syam na sap satya kari Amerika kala penlong ya ka sorkar Venezuela kum kata kari kabra le ik babun ba ki kam snu hapo juga jelam jong Maduro kerpang ban penkut no ya ka jing khai drok namar u drok ulong wa jur ha hangni hagaba ki sipai duriau kila penkhi ya ka ru duriau baro ka wei ki tiar intelligent kila ban trak ya ka jakasa jong Maduro kila apru ha ki jing khangit ki ba biang ma nang ta ya ki jaka bu kot ya ki jaka bu sla jong Maduro bat ya ki jaka ki badon jingma ka benta ka bar kumno kila hirthma kathma kala sedang bai thik hagapor ar baje dangsta prangap hagapor jong ka Venezuela Shajrong du kidon shibun ki F-35 steel fighter ki badang her na ki thlu lingba ki jaka ya linti jong ki nongshun ban penthut ya ki air defense system jong ka Venezuela hagaba ki S-300 missile system jong kari Russia kimla setiapan ai ke jiada habaro kiliang ladakin wan hakinu kudu ki benta ya kini ki lingsun jonggeri Amerika watla na kiliang jonggeri S-300 missile jonggeri Russia ki don ya ke jingla ban siat na jingairu hangne ka dei ka bla penlengok sisa ya ke pertai ba kumno kini ki lingsun jonggeri Amerika ila ban ya lingba ya kini ki S-300 missile system ki ba paunam jonggeri Russia ha ka jingshai juga sunbinang kila long kumba kila plilinti ya ki helikopter ri Amerika bagi la ban hap khendau hapo jong ka Delta Force ka baderu ka jaga bu sipai juga ri Amerika nadu ki por ka mensua kani ka long kumba kala penlong ya kene ka mission ka job dei hangne bagi helikopter ki lahar hangne ki jet ki sedang ban siat chaki arteli ki benta kata ka long chaki benta ki ba kongsan ki badon ki jaga shong ju ki sipai bat ka pedengdu kapala ban ai ki jingtip ya ki bor sipai bat ya ka la Carlo Airbus ban penthut ya ki jing ai jiada na hau jong kari Venezuela ka report na ringkau ka batai ya ki jingnang penhe ya ki jing pthai lingba ki jingkran ba marmar de ban pendum ya ka tei ka jaka ka jing pen klumar kam semla de ka thong hanrei ka de tang ban pendum ya ka ringkau kai ka ban jia hadin nangta ka benta ka balai ka longba na ka jing tap jong ka jingdum bat ki jing klumar ka jing trekam ka sedang ban trekam hangta bat hatu ka ka jing thmu ka joki ka long si samo ka bajop
kadai hapo jong ka Delta Force ka we ni ki lingsun thma ke ba kinsai tam jong ka ri Amerika la sakhi napo jong ka nongba Caracas ha ka ba kala her hapo jong ki lingsun ka ba halodu bat ba kala heru sapo jong ka jingthau ka bla bu da ka ri Venezuela ka kinhun sipai jo ka ri Amerika kala poi ha ka yingsa jong u Maduro ka ba deiru ka jaka ka bla ai jia da ba hapo jong ka ne ka ying ka long ka ba he ba bat ka donru ha ki artili ki benta kane ka dei ka jaka sa ka bla pahara ba jong u president jong ri Venezuela hanre ha ka ba khadu ka jing hertma jo ki helicopter kala sedang ban siat nangta ka jing hertma hangni kala sedang kloi kat bala bat kila hertma kendit hangta hanre kumno ka jing yok kam kala long bai thik kumba ki kerada bantumu ka benta ka saw golong dei ki helicopter ki bakrpang jong ri Amerika ki bra penhar halor jo ka jingtumu ban penrung ya ka kinhun bara syak thombor ki dei ki helicopter ki bakrpang jo ka ri Amerika ki bala her halor jo ka jingsa ka jong u ka jingtumu golong ban penrung ya ka kinhun jo ka ri Amerika sapo jo ka jingsa ka jong u bat kumno ban thombor bat ban seiru ya u nangta bat ki don sibon ki helicopter ki bala herthma ki bara hangta bat ba kila siat ru hangta napo jongka Delta Special Force kelehyar bat kelas tang banwat bahangno ka jaka kaba udon u Maduro kumno kini kala lap yo Maduro hangni ka long ka suk bha ban lap namar ba ka CIA ka ban plan bha ba kumno ban sintiat hapo jongka jaka ka don u Nicolas Maduro namar ba kila don hajan jong u bat ba kila kerta weru yo u hangta marsin yo snow ye ke helicopter ula khi namar ula yo snow ye ke jingsawa bat ka CIA ru kala de bandon lupa hangta bat kila syukam suk ye u klam kanu ke jele persya kila tap de ka jain ne ka dur khmat ke chung bat kila ra no bak yu lambat ka kurim ke chung sapo jongori Amerika ka jingkloi jo ke sipai CIA ban kam ha kene ka kamera kat haduba ki bor yada jong Maduro kim la satya watang ban yo ban penkhi ki terset ki jong kiru nawar ka sur jogi granat ki bra penthot ye ka jing apahara da ka bakila pendon kami ki bombat kila kamru ya u haswa bon khang ye ki te ki jing khang ki jong u Maduro habaula kindit ula supait lingo tangki khmat haba u yo i ki sipai juga Delta Force ki bala poi ha ka kamera thya ka jong u Nicolas Maduro ba ka kurim ka jong u ka Celia Flores da ka jing sngu shnganya ki bor yada kili yo thya lenga hanre de ka jing lingo ka ba kraw kila syak kam no hangta kane kam siam la dei ka ji kran hanre ka dei ka jing wan kam bat hangta khukhak la ra no bak ye u bat ka kurim ka jong u bat kila ra ya kini ki sijur sha ka jaka ka badon ki lingsun jong ka ri Amerika ban yai dru lingba jong ka ta ka nongba bat ki jingte ki babun pha lingba jo ka sun beneng bak kila herno nangta hanrai tang khindiat minute kal ka snu ka be ya ka Venezuela bat ka jing sngan ka wan phai byang ya ka duriao karbinabian kane ka jing hirthma ka dei ka bla ya sa ki benta chate jong ka South America ha ka ta gamit hadin ka ta ka jingmi la ong ba ki jet F-35 ru kili alam bai sa kata ka jaka ka baki kili ban lai kumno ko ri Amerika ka pendon kam ya ki jet F-35 haga jaka jong ki F-16 haga ki jing herthma ya ka Venezuela katau ka de namar ba kini ki lingsuin ki de ka deb ban penbet penbyang bha dagi bor sipai ki bala ban ksam ling ba ki teriada ki ba kinsai tam jong kari Russia kita kilong ki S-300 missile system kumjuru ya ki Chinese radar network kibla penya solang bat ka air defense system jongkeri Russia bat kumjuru ya ki shane drone kibadon hapo juga kaput kibadai jongkeri Iran kumta kini ki la ban penya bat yale persya ya ka saudong sokun kumta kim sebla pendon kam satya ya ki S16 kibla rim ha namar ki snothu ba kimla satya ban yale persya ya kini ki bor yada kibala ban light im lingba jongki kidon hadu kumba chispa san potuli e ki lingsun kibla yang ha ki pratuli ki jakayang kibadon harut jong ka duriau nang ta segi light li ki aircraft carrier kiba kit yi ki lingsun sintiat kiban pej penya kibala ru ban ai ka jing batai ban te lakam kumno ban pej perman ya ki air defense system lingba jo ka jing ratma ka balong kat kum ka ke juk bat kini ka ya thu bai tik tik lada ka don ka nu ku ka jaka ka ba omla ban ya ki ai ru de ki san ki ba saw hashwa ban rung shabaro ka wei ka jaka kabala ban don ki air defense system network jongkeri Venezuela balai ki air defense system jong ka Venezuela kim semala satya ban pensange ya ki lingsun jongkeri Amerika Haus nam hajar arpusan ki fighter jet jong ka Venezuela ki leher shibun la shu antat ba ki don kumba pui teli kita gilong ki Sukhoi 30 ki baderu napo jongkeri Russia hapreng usnam hajar ru bat hajar pra
Hagaba menta une udai ubutlum jong ka jele jong ka hau. Hagaba menta kini ki lingsun ki de ki lingsun ki bakin sai tam ki bala ban yale na hau. Shushu kiladon hadu kumba santali e ki jaka ki belong ki jaka rung jaka me jong ki S16 ki bala rim ha ki bakin top ye ki lightly ki S16 ki belong single seat but artli ki S16 ki belong double seat. Kini ki S16 ki don la uput kumno bakin penbit penbyang but ki don ru igi benta ki bakongsan haki namar ki dei ki bala bay pisa daga ri Amerika ki dei ru ki bala chupendon kambha daga ri Israel. Ka Venezuela ka pendon kam ye ki jet F16 nagari Amerika lingba ka jingdi daki bor si pai shapo jong ka Venezuela lingba ka agreement ka tip daka peace delta ha ubnai me jo snam sijak na spa prapuar kadairu ka por ba ka don ka jet lok ka ba ha hapreng jugri artillery hagi kam sipai ki jong ki nadu ki por ki ba mensua kani ka dika sin ka berengkong ye ka ri Amerika kala yo ban priang ye ki S16 ki bala penpoi haus nam sijak na spa prapulai bat sijak na spa prapuzan dei ne ka dika daw ba ri Amerika kam syam la pendon kam shu ya ki jet S16 naga bata jo ki jinghir thama namar kini ki jet kimla satya banya lingba ye kini ki S300 missile system jongkari Russia bat ki weipat ki air defense system napo jongkari China ka jing ya yo bha jongkari ki S300V lani ki anti 2500 system radar ki bala kirsan dari Russia bakari China kini da ka masuk kila ban detect ban lapru ikinu ki lingsun ki bajangai katnu kanuru lada ki wan hapo jongkate gari kumtala da pha daki S16 kila ban sakta hagiri ki tiar yada jongka Venezuela bat kila ru ban pulomno namar bangim la ban klat air defense system jongkari Russia dag basuk kila ban detect yagiri ki jet S16 namar kini kilo ba khamtat ban yigi R15 lani yigi R-Sautuli ki air defense system kibra de ban bu lupa kini kila ban lap yigi nu ki mobile network jongki nu ki ri ha perthai shushu kini ki F16 ki dunai ki jing sakta sha hau lada penhar ki khamtam ki shahid ki bolong ki drone ki pendon kam ha da ka ri Iran ha ga ba ka Venezuela ki pendon kam ye ki drone hanrai kini ki F35 ki ta ki kham ha na kini baro lashna khang ye ki ye ka rukom her ka jongki kat hadu ba omla satya ban yo ban detect namar lashna ye ki da ki sertap ki bastang bha bakin la ban ya sha hau kat hadu baki missile bagi network radar system kimla satya ban detect yiki karukom ban penyaso yiki tirthma bat ka jingla juga jing penbit penbyang yiki tiar ki beremdor bha ban ailat hidala de lingba juga di lingsun bat ki la ru ban ya yiki benta ki baduna bha jongka jingyo kam juki air defense system bat ki la ru ban yada kloi nai ki tiar yada jongki radar jongkari Russia bat kari China haba kini ki lingsun ki ya sa hau lingba ka jingdon juga di air defense system haki kram sipai juga Venezuela lingba ki tliu ki jongki kini ka penla ya ka jingrung jong ka CIA ki sipai ki bekerpang ban light na ka jinglap jong ki air defense system jong ka Venezuela kini ki jingdon ye ki tiar ki beken saitam jong kari Russia kari China bat kari Iran ya kini ki air defense system bat ki drone ki bekerpang hakaput jong ka Venezuela hanre kimla satya ban yo ban penjot watang ka weiru ka lingsun jong ka Amerika haga jingle shertma ga jongka ban yo ru ban kam yo president jongkari Venezuela kumno kani ka por kala yan na jangai ba na Puerto Rico sa Venezuela ka jingjai ka blong hadu kumba 1000 laispa kilometer kala simpor ban ya tangkuma shikenta shitang ya ki F35 bagen har kini ki jet kila ban tulun kumba yat ka baje kila poi sa Venezuela na Puerto Rico ka jangai kumba 1000 laispa kilometer kalong kumba ki lekai shipang hanrei kelala ban pendap ye ko weipat ka mission ka bakraw namar nadin joki ki boat ki lingsun ki ba pendap umpnyang haki tangki ki bala ban pendap umpnyang sa hau kat ba ki dang yat haki tain jong ka durio karibin hashwa bat sedang jong ka jinghirtma ka jongki hagi ba kum ka jinglong jingman tang hagi khendiat minute ki jhat kit lingsun jong ka ri Amerika ki F35V ki la pen poi khukhak ye ki jet sha ki jaka ki badai ban yang ki badon hapo jong ka durio karibin ki F35B kila poi se ka kila dap ban target ya ka Venezuela tang hapo jong ka shipo bat khatsan minute kini kila siat bait ya ki jaka ki badon ki network ya ki air defense kila dap don lupa ki jaka ban ai jing tip bat ki benta ki ba kongsan bat ki benta ki badon ki drone ban pen yo ya ka jaka ki ba bha jong ka durio habaro arlang ka ta ka jaka kabadon ki sipai jo ka Venezuela bat ka ying jong unong le ka sniu bat de hangta kini ki F35 kila wan ban poi sapo jong ka Venezuela hajan jo ka kram sipai kini ki lingsun F35 ki de ki bomla satya ban detect daki air defense system jong ka ri Venezuela kumta kli yo ban rung bet sapo
jong kete kri kini ki boit tertma ki beri jogori Amerika kila penleng ngok ngany ka perthai situlup bakumno ki lungsoi jongori Amerika kila ban ksam lengba watla kila don kini ki sertap yada ki baken saitam jongori Russia bat kari China ru hanroi hag bakadu ki sipai jogori Amerika kila yo ban yang haga jingthia jong Nicolas Maduro ban kem yu dag basuk klamdon weiru usipai jongori Venezuela ubadon jingtip ya gede jingrung jo ki sipai jogori Amerika bat menta Maduro udon haga kti jongori Amerika ayu pis ngau halor jo gede jingtibet jo ki tertma jogori Amerika bat ki sipai jongori Amerika snobha sagoman kublai sibun tat hadu bikendu haga wipat ke video